Ka Gospel katkum u Ïoannis ka lynnong ba 2. 1 to 11. Ka dkhot kaba nyngkong haduh 11. Ha ka sngi kaba lai, don ka jingkyntiew kurim ha ka shnong Kana, ha Galilea. Ka kmie u Jisu ka la don hangta. Ïa u Jisu, lem bad ki synran jong u ruh, la khot sngewbha sha kata ka jingkhawai. Haba ka waiñ ka la lut noh, ka kmie u Jisu ka la ong ha u, "Kim don waiñ shuh." "Balei phi khuslai ïa kata mei?" U Jisu u la phai ktien. "Kam pat poi ka ïa jong nga," ka kmie u Jisu ka la bthah ha ki shakri. "Sa leh katba u ong." Kumba ju long ka riti sait kti sait kjat jong ki Jiw, la don lypa hangta hynriew tylli ki khraw um maw, kiba ngiam uwei uwei kumba 10-20 phiang. U Jisu u la ong ha ki shakri, "To pyndap ïa kine ki khra da ka um." Ki la pyndap shoiñ ïa ki, bad nangta u la ong ha ki, "Tong mynta bad rah sha u kongsan." Ki la rah sha u, bad u la mad ïa kata ka um kaba la kylla waiñ. Um shym tip nangno la wanrah ïa kata ka waiñ. Tang ki shakri ki la tip, namar ma ki ki la tong ïa kata ka um. Kumta u la khot ïa u nongleit kurim bad u la ong ha u, "U briew baroh u ai shuwa ïa ka waiñ kaba bha, bad ynda ki nongshong bam ki la ïadih bha, u sa ai da kaba kham pohdor. Hynrei ma phi phi la tyngkai ïa kaba bha tam haduh mynta." Ha Kana Galilea, u Jisu u la pyni ïa ka jingsdang jong ki dak ki shin jong u. Kumta u la pynpaw ïa la ka burom, bad ki synran jong u ki la ngeit ha u. Hallelujah. Hallelujah. Louder. Hallelujah. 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 Once, Saint Don Bosco was praying. Shisien u Don Bosco Bakhuid la duwai. He had a vision. U la ïohi ka jingïohi paw. One big ship was going through the sea. Kawei ka jahaj ka la ïaid lyngba ka duriaw. In that ship, a pope, cardinals, bishop, priests, sisters, lay people, all are traveling together. Te ha kata ka jahaj la don u Kpa Bakhuid, ki cardinal, ki bishop, ki lyngdoh, ki riewniam, bad baroh kiwei ki briew. So all were happy, they were so happy. Te baroh ki la ïakmen bha. Everything was fine. Baroh ka la long ba sngewtynnat. But immediately there was a heavy wind. Hynrei shen shen hangta hi ka la wan kata ka eriong kaba jur. There was storm. Ka la wan kata ka eriong. The waves were coming up. It was very high waves. Ki la at phyllum sa ki um ruh. So the ship was in danger. Te kumta ka la don ka jingma, ka jingsyier ïa kata ka jahaj. Hallelujah. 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 So when they were in trouble, Pope immediately called everybody. Holy Pope called everybody. They all were kneeling down and praying loudly. Te ha kata ka khep kaba ma ki ki ngat ha kata ka jingeh, u Kpa Bakhuid u la khot ïa ki baroh ba kin ïa dem khohsiew lang bad kin ïa duwai. So when they started praying loudly, Te ba ki la sdang ban duwai jam. Immediately two pillars came up from the sea. Shen shen hangta ar tylli ki paia ki mih na ka duriaw. Two big pillars. Ar tylli ki paia kiba heh. So when they saw that, all together immediately tied this ship into those two pillars. Mar shu ïohi kita ki ar tylli ki paia baroh ki la ïa wut wut, ki la ïa mareh ban teh da u ksai ïa ka jahaj ha kita ki ar tylli ki paia. So when they tied this ship into those two pillars, Ynda ki la teh skhem bha ïa kata ka jahaj ha kita ki ar tylli ki paia, the wind stopped. Hangta hi kata ka eriong, kata ka jingjur lyer ka sangeh. Storms stopped. Ka sangeh kata ka eriong. Everything was fine. Bad baroh ka la tngen biang. Hallelujah. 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 One pillar was in the form of Holy Eucharist. Uwei u paia u wan ha ka dur jong ka Eucharist Bakhuid. Another pillar was in the form of Mama Mary. Bad uwei pat u paia u wan ha ka dur jong ka Kmie Maria. Hallelujah. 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 Say loudly, hallelujah. Kham jam. Hallelujah. Louder. Kham jam. Hallelujah. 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 Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh U Trai. Haleluya. Khublei shibun Jisu. Haleluya. Haleluya. So after some time, Don Bosco asked Jesus, "Jesus, please tell me the vision, the meaning of this vision." Hadien katto katne por u Don Bosco u la kylli ha u Jisu, "Ko Jisu, kaei ka jingmut jong kane ka jingïohi paw?" So Jesus told Don Bosco Jisu u la ong ha u Don Bosco that ship is representing the Catholic Church. Ba kane ka jahaj ka thew bad ka kdew ïa ka Balang Katholik. So the pillar, we know the two pillars were in the form of Holy Eucharist. Bad kine ki artylli ki paia, kawei kaba dei ha ka dur jong ka Eucharist. One pillar was in the form of Mama Mary. Bad uwei pat u paia ha ka dur jong ka Maria. So Jesus was telling Saint Don Bosco, whenever there was some problem in the Catholic Church, Te u Jisu u la ong ha u Don Bosco bakhuid, lada don kano kano ka jingeh ha ka Balang Katholik, they were depending on these two pillars. Kane ka jingmut ka long ba ki dei ban phai lane shaniah ha kine ki artylli ki paia. So many people try to destroy the Catholic Church. Shibun bah ki briew ki pyrshang ban pynjot ïa ka Balang Katholik. But whenever there was some problem in the church, Hynrei lada don kano ka jingeh ha ka Balang, church was depending on these two pillars. Te ka Balang barabor ka phai bad ka shaniah beit ha kine ki artylli ki paia. One is the Holy Eucharist. Kaba nyngkong ka dei ka Eucharist bakhuid. Second one is the Holy Rosary. Bad kaba ar dei u Rosary bakhuid. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Dear friends, in your personal life, Ko paralok ba ïeit, ha ka jingim shimet jong phi, in your family life, ha ka jingim jong ka ïing ka sem jong phi, if you are facing some problems, lada phi shem phi mad ïa kino kino ki jingeh, the main reason could be you are away from these two foundations. Kawei na ki daw ba ka lah ban long ba phi jngai na kine ki artylli ki paia. One is the Holy Eucharist. Kaba nyngkong ka Eucharist bakhuid. Second one is the Holy Rosary. Bad kaba ar dei u Rosary bakhuid. Hallelujah. Haleluya. Please take your rosary in your right hand. Shim biang ïa u Rosary ha kti kamon jong phi. Lift your hand. Rah ka kti kamon shajrong. Say one Hail Mary loudly. Bad ong shisien Khublei Khublei Maria da ka sur kaba jam. Khublei Khublei Maria. Louder. Kham jam. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Haleluya. Dear friends, church is reminding us October month is dedicated to Mama Mary. Paralok ba ïeit, une u bnai ka Balang ka pynkynmaw ïa nga ïa phi. Une u bnai la aiti kyrpang, la ai nam ha ka Maria Theisotti. We should pray rosary more and more. Kumta ngi dei ban duwai Rosary kham bun sien. But let me ask you, how many of you are saying rosary every day? Nga kwah ban kylli ïa phi, katno ngut na pdeng jong phi kiba duwai ïa Rosary man la ka sngi? Lift your hand, all those who are saying rosary every day. Kiba duwai Rosary man ka sngi, rah kti. Less than 10 percentage. Tang kumba 10 na ka 100 ngut. Very sad. Ka long ba sngewsih. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. How many families are having rosary in the evening? Katno tylli ki longïing ki duwai Rosary man la ka janmiet? How many people, how many families are saying rosary every day in the family? Katno tylli ki longïing ki duwai Rosary man la ka janmiet ha ïing? Lift your hand. Rah kti. Very less. Duna bha. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. I think other denominations are saying more rosary than the Catholics. Hynrei kiwei ki balang Khristan, kynhun Khristan, ki kham duwai Rosary ban ïa ngi Katholik, dei. I know more than Catholic Church, so many people are saying rosary every day. Nga tip ba kham palat ïa kito ba don hapoh balang Katholik ki duwai Rosary. And they are getting a lot of blessings through that. Bad ki ïoh shibun ki jingkyrkhu lyngba kane ka jingduwai. Once one lady was telling me, "Father, rosary is like a sleeping pill for me." Shisien don uwei i longkmie u ong ïa nga, "Phadar, une u jingduwai Rosary u long kum u dawai ïohthiah ïa nga." When I start rosary, within one decade, I will sleep. Ba nga sdang duwai ïa Rosary, hapoh ka jingmaya kaba nyngkong hi nga la sdang ïohthiah. Hallelujah. Haleluya. Say loudly, "Hallelujah." Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Please clap your hands. Sngewbha thaw ki kti. Louder. Kham jam. Up. Shajrong. Hallelujah. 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 So some people are very active in the market. Don ki briew kiba smat bha ha ïew. Some are very active in the society. Don kiba smat ha ka imlang sahlang. Some are very active in the church. Don kiba smat hapoh ka balang. Some are very active in the family. Don kiba smat ruh ha ka ïing ka sem. But when they sit for family prayer, Hynrei haba duwai, ban duwai kum ka ïing ka sem. When they start rosary, Haba duwai, sdang duwai rosary. Within one decade, they will sleep nicely. Hapoh ka jingmih ba nyngkong hi la sdang ban ïohthiah jai aram. Rest in peace. Leit suk. They cannot open their eyes. Kim lah shuh ban plie ki khmat. So heavy. Khia palat ki khmat. Hallelujah. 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 If you watch a serial, we will be making our eyes so big and watch a serial. Haba ngi shong ngi peit serial ki khmat jong ngi pynlong pynlong ki heh bha. We are watching the Korean movie or some other movies. Lada ngi peit kine ki film jong ki North Korea. Our young people are very good. They are keeping the stick and watching. Khamtam kine ki khynnah samla jong ngi ruh ngi peit pynlong pynlong, peit khmat ba heh ba heh. But when they come to the church, Hynrei haba wan pat sha ïingmane, they cannot open their eyes. Ym lah ban plie ki khmat. Now their head is very heavy. Te ka sdang ban khia ka khlieh ruh. It's going down. Sdang ban noh shapoh. Not only in the time of rosary, in the time of Holy Eucharist. Ym dei tang ha ka por duwai rosary, hynrei wat ha ka por mass ruh. You should know why we are getting sleep. Phi dei ban tip balei ma ngi ngi ïohthiah. You know, we are active everywhere, but when we start rosary and when we attend the Holy Eucharist, why we are getting sleep? Te shawei shawei ki bynta ngi smat ngi peit mat bha. Hynrei ha ka bynta jong ka jingduwai rosary bad ka mass bakhuid ngi sdang ban shoh samthiah. Because even though we don't know the power of the rosary, Namar ba wat lada ngim shym tip ïa ka bor jong rosary, we don't know the power of the Holy Eucharist, wat lada ngim tip ïa ka bor jong ka Eucharist bakhuid, Satan knows very well. Hynrei u Soitan u tip bha. He will block you. Ma u un sa pynsahkut ïa phi. He will tell you, "No need to go to church." Ma u hi un sa ong ïa phi, ym donkam leit ïingmane. Only Sunday you are free. Tang sngi U Trai pynlait ïa lade. You sleep more. Phi thiah noh sngi U Trai ba phi lait. You take a rest, no need to go to church. Te phi shong thait noh, ym donkam leit ïingmane. Or when you take the rosary, he will say, "No need to waste your time saying rosary." It is Haba phi shim ïa u rosary ruh un sa pynshoi ïa phi. Balei ban pynlait por, pynlehnohei ïa ka por ban duwai. Or when you kneel down, he will tell you, "No need to kneel down, you sit." Lymne lada phi mut ban dem khohsiew, un sa pynshoi ïa phi, balei ban dem khohsiew, shu shong. Satan will tell you, "Your knees are paining." U Soitan sa ong ïa phi, ki khohsiew jong phi ki pang. Or when you stretch out your hands, he will say, "Your shoulder is paining." Haba phi kner ki kti jong phi ruh un sa ong, ni la pang ka tyrpeng jong phi. Then you will think, "Oh, this is Satan is very good." Te phi sa pyrkhat de, ne u Soitan te u triem. He is so much taking care of my health. Te u sumar bha ïa ka jingkoit jingkhiah. That is why he is telling, when you kneel down, you are having back pain, sit and pray. Ka daw u sa ong ïa phi, lada phi dem khohsiew phi sa pang syngkai, lei lei shong, duwai da shong. Then he is telling you inspiration, sit. You will say, "Thank you, darling," and you will sit. Te kumta u sa ai mynsiem ïa phi ban shong, bad phi shong phi sa ong khublei shibun ba ïeit. Then rest in peace. Te nangta leit suk, thiah suk. There is power in the rosary. Ka don ka bor ha u rosary. Hallelujah. Hallelujah. Say loudly, hallelujah. Ong jam hallelujah. Loudly. Hallelujah. Hallelujah. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. U Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh U Trai. Ïaroh, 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 ïaroh U Trai. Hallelujah. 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 Today's gospel, we were listening to the wedding at Cana. Ïohsngew ka jingpule gospel mynta sngi shaphang ka jingkhawai kyntiew kurim ha shnong Kana. We have heard that passage so many times in our life. Ngi la ïohsngew ïa kane ka bynta bun bun sien ha ka jingim jong ngi. Let me ask you one simple question. Nga kwah ban kylli ïa phi iwei i jingkylli iba suk. How did Mother Mary come to know this family is having a problem? Kumno ka kmie ka Maria ka tip ba kane ka ïing ka sem ka kynduh jingeh? How did Mother Mary come to know this family is facing a problem? Hato kumno ka Maria ka poi tip ba kane ka ïing ka sem ka kynduh jingeh? What was their problem? Kaei ka jingeh? Their wine got over. Oi, ka wine ka la lut, kam don shuh. It's not the wine which we are making at home. Ym dei ka wine ba ngi shna ki shet hi ha ïing. According to the tribe, according to the places, the wines are different. Katkum ki jait jait bynriew, katkum ki jaka bapher bapher, ka wine ruh ka pher. Hallelujah. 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 Some tribes are giving more advertisement about their homemade wine. Don ki jaitbynriew ki kham pynbna kham bha shaphang kita ki wine bapher bapher ba shet ma ki. They will say, "Father, our wines are very good for health." Bad ki ju pyni, ki ju ong, Phadar, lehse, kane ka wine ba shet ma ngi ka long kaba bha bha na bynta jingkoit jingkhiah. We are making at home, so it's medicinal. Te ngi shet hi ha ïing, te kumta ki don ruh ki kynja dawai, ki kynja kynba. If it is very good, if it is good for health, after drinking, why people are going like snakes? Te lada ka long shisha kaba bha na bynta ka jingkoit jingkhiah, te balei pat ki briew ynda ki la dep dih ki sdang ban ïaid kumba par bseiñ? Why some are walking in four legs? Balei don kiba ïaid saw kjat? Why some need the full road? Balei ki don kiba ïaid da kiba ki tawiar na shiliang shiliang surok? If your wine is very good, Lada ka wine ka long kaba bha haduh katta. If your wine is healthy, very good for body. Lada ka long kaba koit kaba khiah na bynta ka met ka phad jong ngi. Hallelujah. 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 So, there the wine got over those days. If wine is not there, it's a shame for the family. Te ha kito ki por, lada ka wine ka la lut noh, ka long ka jingjah burom ïa ka ïing ka sem. So let me ask the question again. Te kwah kylli biang ïa phi sa shisien. How did Mother Mary come to know? Kumno ka kmie Maria ka poi tip ïa kane? Please answer. Sngewbha jubab. Jubab. Because she's concerned about the family. Ba ki ïathuh kiba ha ïing. Yeah. Somebody might have told, "Mama, they are facing problem. No wine." Don kiba ong, i kong i ong ba don kiba ha ïing kiba pyntip ïa ka. Okay, again. Sa mano da? Mary was concerned. Mary was concerned. Yeah, Mama was concerned about their family. To ka Maria ka la don ka jingsngewlem ïa ki. Kloi, kloi. Answer is there in the Bible. Please read. Ka jubab ka Verse 1. Verse 1. Ha ka sngi kaba lai, don ka jingkyntiew kurim ha ka shnong Kana ha Galilea. Ka kmie u Jisu ka la don hangta. Read again. Ha ka sngi kaba lai, don ka jingkyntiew kurim ha ka shnong Kana ha Galilea. Ka kmie u Jisu ka la don hangta. What is the answer? Te ka jubab? Mary is present there. Yeah, Mother Mary was there in that family. Ka jubab ka dei ba ka Maria ka la don hangta ha kato ka longïing. Mama Mary was there in that family, so she came to know this family is facing some problem. Namar ba ka Maria ka don ha kane ka longïing, te ka daw ka Maria ka sa tip ba kane ka longïing ka kynduh ïa kane ka jingeh. If we are close to Mother Mary, Lada phi ruh phi jan sha ka Maria. If you say rosary every day, Lada phi duwai ïa u rosary man la ka sngi. When you have some problem, Lada phi kynduh jingeh. When you are going through some struggles, Lada phi ïaid lyngba ki jingïaleh. Mama Mary will be there to pray for you. Ka kmie Maria ka don na bynta jong phi ban ïasaid na bynta jong phi. She will be interceding for you. Ba ka kan sa ïasaid na bynta jong phi. If you say rosary every day in your family, Lada phi duwai rosary man la ka sngi ka ïing ka sem jong phi. If there is some problem in your family, Lada don ki jingeh ki ïing ki sem jong phi. Mama Mary will be praying for your family. Ka Maria kan sa duwai na bynta ka ïing ka sem jong phi. Hallelujah. Hallelujah. Say loudly, hallelujah. Ong jam, hallelujah. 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 Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Hallelujah. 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 So, dear friends, it's very important to say rosary every day. Te ko paralok ba ïeit, ka long kaba kongsan bad kaba donkam bha ba ngin duwai ïa u rosary man la ka sngi. If you are close to Mother Mary, she will be close to you. Lada phi jan sha ka kmie Maria, ma ka ruh kan sa jan sha phi. And I told you, when you say rosary, why you are getting sleep? Bad nga ïathuh ïa phi, balei haba phi duwai rosary phi shu samthiah? Because he knows the power of the rosary. Namar ma u u tip ïa ka bor jong u rosary. Hallelujah. Hallelujah. Through one example, I will tell you. Lyngba iwei i nuksa ngan ïathuh ïa phi. Why Satan is so much angry with the rosary? Balei u Soitan u dom, u bitar ïa u rosary? I am in a Ladrymbai Divine Mercy Retreat Center. Ma nga nga don shapoh Ladrymbai Retreat Center. These days, so many boys and girls are getting possessed by devil. Ha kine ki sngi kine ki por bun bah ki samla shynrang bad kynthei ki pang ksuid. Every week, so many are coming there for deliverance. Man ka taïew bun bah na pdeng jong ki ki wan na bynta ka jingduwai pynlaitluid. So once, one family came with one girl. Kawei ka longïing ki wan ïalam ïa kawei ka khynnah kynthei. She was completely possessed by Satan. Bad ma ka la dap pura shisha ka la shah bat ban ksuid, la shah bat ksuid. They took her inside the church. La ïalam ïa ka shapoh ïing mane. So we all were together praying for that girl. Ngi baroh ngi la ïalum lang ngi la duwai na ka bynta kane ka khynnah. So when I was praying for the deliverance prayer, Kaba nga dang duwai ka jingduwai law ksuid. She started bending herself, her body started bending backside. Te ka met jong ka ka sdang ban kynran shadien dadien ka sdang ban kylla. And her head touched her feet backside. Bad ka khlieh jong ka ka sdang ban ktah ïa ka kjat jong ka dadien. She became like a round, big round. Ka la sdang ban lang long pyllun ka met jong ka. Hallelujah. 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 So I was praying, I was using the holy water and praying for the deliverance. Te nga dang duwai na ka bynta kane ka khynnah, kum ha kajuh ka por nga la synreit da ka um kyrkhu. Usually when people come, possessed people come, it will not take much time. Only 5, 10 minutes it will take. But that day it was more than 15, 20 minutes. Ha ka jingshisha, don ki briew kiba pang ksuid. Lada wan ma ki, la duwai na ka bynta jong ki, kam ju da leit than ka por. Ka bam por tang 10 minit, 15 minit, hynrei ïa kane ka sngi ka la bam por palat 20 minit. So many spirits were inside her body. Shibun bah kita ki mynsiem bymman ki don hapoh jong ka. Hallelujah. Hallelujah. Say loudly, hallelujah. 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 So I was praying for her, then the deliverance was not taking place. All the spirits were not going out. Te nga la duwai na ka bynta jong ka, hynrei kata ka jingpynlaitluid kam pat urlong. Kita ki mynsiem kim shym mih na ka. So I just prayed for the discernment of spirit. Te ha kata ka por hi nga duwai na ka bynta ka jingtip thuh ïa ki mynsiem. That is the gift of the Holy Spirit. Bad kane ka dei ka sap, kata ka jingainei jong Mynsiem Bakhuid. I just prayed, Holy Spirit, show me the way. Nga shu duwai, Mynsiem Bakhuid, to pyni ha nga ïa ka lynti. How I have to pray for her. Kumno ngan duwai na ka bynta kane ka khynnah. Holy Spirit told me, say Hail Mary prayer loudly. U Mynsiem Bakhuid u la kren ha nga, u pasiaw nga, u ong duwai ka jingduwai khublei ko Maria, duwai jam. Then I said one Hail Mary prayer loudly. Nga duwai shisien khublei ko Maria, nga da duwai jam. Immediately this girl became straight and she was closing her ears and she was screaming so loudly. Ha kata hi ka khyllipmat, kata ka khynnah, ka met jong ka ka sdang ban beit, ka sdang ban set ïa ki shkor bad ka sdang ban kyrkhat jam. And the evil spirit inside, that spirit told me, I hate the name of Jesus and Mary. Bad uta u mynsiem bymman uba don hapoh jong ka u kren, u ong nga isih ïa ka kyrteng jong ka Maria. I hate the Hail Mary prayer. Nga isih ïa ka jingduwai khublei ko Maria. Don't pray Hail Mary. Wat duwai khublei ko Maria. Then I understood this Satan is afraid of Hail Mary prayer. Nga sngewthuh hangta une u Soitan u tieng ïa ka jingduwai khublei ko Maria. Then I told all the family members to pray Hail Mary loudly. Te nga la ong ïa baroh ki dkhot jong kata ka longïing ba kin duwai jam khublei ko Maria. We all were praying loudly Hail Mary. Within 5 minutes, she was completely delivered from all these evil spirits. Ngi baroh ba don hangta ngi la duwai jam khublei ko Maria, bad hapoh 5 minit kita ki mynsiem bymman ki la mih lut na ka. Hallelujah. Hallelujah. Say loudly, hallelujah. Hallelujah. Dear friends, that is the power of rosary. Paralok ba ïeit, kane ka dei ka bor jong u rosary bakhuid. Why the Satan is afraid of Hail Mary prayer? Balei u Soitan u sheptieng ïa ka jingduwai khublei ko Maria? Hail Mary prayer, we are repeating two names. Ka jingduwai khublei ko Maria, kynmaw, ngi ïai ong, ngi ïai ban ar tylli ki kyrteng. Which are the names? Ïa kita ki kyrteng. Jesus. What is the name of Kawei Jesus? Ka kyrteng jong Jisu. One is Kawei. Mama Mary. Ka dei ka Kmie Maria. They are afraid these two names. Ki tieng ïa kine ki ar tylli ki kyrteng. When one person is possessed by spirits, evil bondage, when we pray in the name of Jesus, they will go away. Lada u briew na ka briew ki pang ksuid, ki shah kem ksuid, haba ngi duwai ha ka kyrteng jong u Jisu ki ïoh ïa ka jinglaitluid. Why Satan is afraid of the name of Jesus? Balei u Soitan u sheptieng ïa ka kyrteng jong u Jisu? Please answer. To jubab. Please answer. Jubab. Okay, he's God. Dei U Blei. Pas, pas. Why Satan is so much afraid the name of Jesus? Balei u Soitan u sheptieng haduh katta ïa ka kyrteng jong u Jisu? Answer is here. Jubab ka don hangne. Answer is here. Please look here. Look here. Peit shane shakhmat, ka jubab ka don hangne. God the Father sent Jesus into this world. Blei u Kpa u la phah ïa u Jisu sha kane ka pyrthei. He died on the cross. U la shah ïap halor ka diengphna. And defeated Satan forever. Bad u la pynrem ïa u Soitan shi junom. From that day, Satan has no power over Jesus. Bad naduh kata ka sngi u Soitan um don bor halor u Jisu. He defeated Satan forever. U Jisu u la jop ïa u Soitan, u la pynrem ïa u Soitan shi junom. So all those who call upon the name of Jesus, Baroh kito kiba khot ïa ka kyrteng jong u Jisu. All those who believe in the name of Jesus, Baroh kiba ngeit ha ka kyrteng jong u Jisu. Satan cannot touch them. U Soitan um lah ban ktah kti ïa ki. He is afraid of them. U sheptieng ïa ki ruh. Hallelujah. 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 Say loudly, hallelujah. Hallelujah. Please clap your hands. Ap kti. Shajrong. Hallelujah. Hallelujah. Say loudly, hallelujah. Hallelujah. Little more loudly. Kham jam. Hallelujah. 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 Then, why he is afraid the name of Mama Mary? Te balei pat u sheptieng ïa ka kyrteng jong ka kmie Maria? Because she's the only person without sin. Yeah, without sin, okay. Ka Maria hooid khlem pop. And she said yes to the will of God. She said yes to the will. Answer is there. Jubab ka don hangne. She's the mother of Jesus. Ah, the mother of Jesus. That means, let me explain. God the Father selected Mama Mary as the mother of Jesus. Ngan batai shai ïa phi, U Blei U Kpa u la jied ïa ka Maria ba kan long ka kmie jong u Jisu. So through Mother Mary, Jesus came into this world. Bad lyngba ka Maria u Jisu u la wan sha kane ka pyrthei. Died on the cross. Bad u la ïap halor ka diengphna. Defeated Satan forever. U la pynrem ïa u Soitan shi junom. She is having an important role in the salvation history. Te ma ka ka la don ïa kata ka jingkongsan ha kaban wan ïalam, wanrah ïa ka jingpynim ha ka pyrthei. That is the reason Satan is so much angry with Mama Mary. Dei namar kane ka daw ba u Soitan u da bitar ïa ka Maria. Hallelujah. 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 Please lift your rosary. Rah ïa u rosary jong phi shajrong. Don't put in the pocket, please keep with you. Wat pat buh ha pla, rah shajrong. At least now you carry the rosary for this talk. Bat ïa u rosary ha kti haduh da kut kane ka jingkren. Other time it is allergy for you. Rosary is allergy for some. Ha kiwei ki por pat de u rosary u long ka jingthut lehse na bynta jong phi. So please lift your right hand with the rosary and say one Hail Mary loudly. Ong jam shisien khublei ko Maria. Khublei ko Maria. Hallelujah. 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 So dear friends, there is power in the rosary prayer. Ko paralok ba ïeit, ka don ka bor ha ka jingduwai ïa u rosary. Please try to pray at least one rosary every day. Pyrshang ban duwai ïa u rosary, uwei u rosary shisngi. So try to say from today at least one rosary in your family. Pyrshang naduh mynta ka sngi hi ban duwai uwei u rosary ha ka ïing ka sem jong phi. Whenever you are going through some struggle, Haba phi ïaid lyngba kino kino ki jingïaleh. Maybe sicknesses, Ka lah ban dei ki jingpang jingshitom. Some family problems. Ka lah ban dei ki jingeh ha ka ïing ka sem. Whatever it may be, depend on Mama. She will be there to intercede for you. Kat kaba dei ka jingeh ka jong phi, phai sha ka Maria bad kan sa shahshkor ïa phi. Hallelujah. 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 I was in Nagaland for 4, 5 years. Nga don shapoh jylla Nagaland kumba san snem. So we have one retreat center near Kohima. Te ngi don ruh kawei ka jaka duwai, ka retreat center hapoh Kohima. Once one mother came with the daughter. Shisien kawei ka longkmie ka wan bad ka khun kynthei. That mother was very close to the retreat center. She was coming for intercessory prayer. She was helping there for the ministry. Te kata ka longkmie ka jan bha bad kane ka retreat center, bad ka ju wan na bynta ki jingduwai ïasaid, bad ban ïarap ïa kata ka center. But her daughter never came for prayer. Hynrei ka khun jong ka pat kam ju wan na bynta ki jingduwai. So that day they came and mother told me, "Father, please counsel her and pray for her." Te kata ka sngi ki la wan baroh arngut, bad kumta kata ka kmie ka ong, Phadar, duwai na ka bynta kane ka khun jong nga, bad ïasyllok lem bad ka. I told the mother, "Okay, I will talk to her." Te nga la ong ïa kata ka kmie, to ngan sa kren bad ka. We were praying for some time. Te ngi la ïa duwai katto katne por. Then I asked her, "What happened? Please share." Te nga la kylli ïa ka, jia aïu, sngewbha ïathuh lem. Then she told, "Father, I am afraid to talk to you." Te ka la ong ha nga, Phadar, nga sheptieng ban kren ïa phi. I asked why. Nga kylli balei. She told, "You may go and tell my mother whatever I tell." Te ka ong ha nga, khie sa leit ïathuh lut ha i mei kaei ba nga ong ïa phi. I am the only daughter, so whatever I say, you may go and tell mommy, because she doesn't know anything about my life. Te ma nga nga dei ka khun marwei, te kat kaba nga ïathuh ha phi, sa leit ïathuh ha i mei jong nga, namar im tip ei ei re shaphang ka jingim jong nga. I told her, even counseling is like a confession. I will not share with anybody. You can share with me. Nga la ong ha ka, kane ka jingïasyllok ka long thik kumba leit phla, te nga ngan ym ïathuh ei ei ruh em ïa i. Hallelujah. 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 Then she told me, "Father, I am going through a lot of stress in my life." Te ka ong, Phadar, ni nga sngew lynga bha, sngew pisa bha ka jingim. After studies, I am not getting a job. Mynta la dep ki jingpule, ngam ïoh kam ïoh jam. Now, my main problem, I am getting womb pain, abdomen pain, and her womb was paining so badly. Bad mynta nga shem kata ka jingpang ha kpoh jong nga, nga shem kata ka jingsuh jingthar ha kpoh jong nga. And her menstrual period was not normal. Bad ma ka ruh kata ka jingpoi bnai jong ka ruh kam long kaba biang, kam long kaba bha, ka don jingthut jingwit. Sometimes it will continue 2 weeks. Teng teng ruh ka bteng wat haduh ar taïew. Sometimes 1 month she will get it twice. Teng teng ha ka shi bnai ka ïoh arsien. Sometimes again after 2 months. Teng teng ka ïoh biang hadien, wat hadien ar bnai ka sa ïoh. So she was going through a lot of struggle. She doesn't know to whom she has to share all these things. Te kumta ka ïaid shibun kita ki jingeh ki jingïaleh bad kam tip shano kan phai, shano kan ïathuh. And the thing, she went for checkup. Te kawei ka sngi ka la leit na bynta ban shim dawai. She did not take her mother. Kam shym ïalam ïa ka kmie jong ka. She went alone. Ka la leit marwei. And the doctors were doing some checkups and all. Ïa ki doktor ki la peit khmih ïa ka, ki la leh test. Then they found she was having a lump on her left breast. Te hangta ki shem ba ma ka ka don ita i jingat ha ka shadem ba kadiang jong ka. She was only 21 years old. Ka dang don tang 21 snem ka rta kane. And the doctors sent this, you know, this for the biopsy. Bad kumta ki la phah na bynta ka test kaba kham, ban leh kham bha shuh shuh ïa ka test, wat ban ïaid shuh shuh, ki la phah biopsy. And they told it may be breast cancer. Bad ma ki ki la shu pyrkhat, ki ong ka lah ban dei ruh kata ka jingpang bampong. She was completely broken. Bad hangta ka la pait, ka la pra. She was afraid to share with the mummy. Bad ka la sheptieng ban ïathuh ïa ka kmie. Hallelujah. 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 When the result came, they found out it was breast cancer. Ynda la ïoh ïa kita ki report baroh, ki la shem ba ka dei ka jingpang bampong jong ka shadem. They told immediately you have to do the operation or surgery or some treatment. Bad ma ki ki la ong ba phi hap ban shah puid noh wut wut, ban ïoh jingsumar kaba wut wut. She was going through a lot of stress. Te hangta ka la lynga shuh shuh, ka la pisa shuh shuh. Then she told me, "Father, I don't want to go for treatment. I am so much afraid." Te ka la ong, Phadar, ngam kwah ban leit sumar namar nga sheptieng ban sumar. Don't want to tell my mummy. Ngam kwah ban ïathuh ïa i mei ruh. Because I am the only child. Namar nga dei i khun marwei. Hallelujah. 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 I told her, "You attend a 3 days retreat. Te nga ong ïa ka, shong retreat lai sngi. Surrender your problem and pray." Tyrwa aiti ïa ka jingeh jong phi, ka jingpang jong phi bad duwai. And I told you, surrender your life to Mama Mary. Bad nga la ong ïa ka, aiti la ka jingim sha ka Maria. Tell her whatever you want to say. Ong ïa ka kat kaba phi kwah ban ong. Share your problems with her. Ïathuh lut ki jingeh jong phi ha ka. She attended one retreat. Te ka la shong kawei ka retreat. She was little happy. Ka la kham kmen. Then I told her, attend one more retreat. Te nga la ong biang ïa ka shong sa kawei ka retreat. She attended one more retreat. Ka la shong sa kawei pat ka retreat. Then after the second retreat, Te ynda la kut ka retreat ba ar. she felt that pain on her abdomen and womb, it's left. Te ka shem ba kata ka jingsuh jingthar ha kpoh jong ka ka la jah noh. She went by. Ba ka la leit phai. After one month, one month she was happy. Hadien shi bnai ka la kmen bha. After one month, she came again. Te hadien shi bnai ka la wan biang. She told me, Father, again I am getting that womb pain and abdomen pain. Te ka la ong biang ha nga Phadar, hadien shi bnai ka wan ka ong Phadar, nga la shem biang ïa kata ka jingsuh jingthar ha kpoh. Hallelujah. Hallelujah. I told her, pray. Bad nga la ong ha ka duwai. She told, I am tired, Father. Ka la ong nga la thait Phadar. Now I am not feeling to pray also. Mynta lei ngam sngewkwah duwai. Then those days, we were going to Arunachal Pradesh for one 5 days retreat. Ïa kito ki sngi ngi leit shapoh ka jylla Arunachal Pradesh na ka bynta ka retreat kaba san sngi. I told her, we fathers are going for retreat there. Do you want to come? I asked her. Te nga la ong ha ka, ki Phadar ma ngi ngin ïa leit shatai shapoh Arunachal, phi kwah leit lang ne em? She told, I am coming. Te ka la ong hooid ngan bud lang. She came with us for the retreat. Te ka la bud lang ïa ngi, ka la leit lang sha ka retreat. So usually when we have the retreat, there will be some people interceding for us. Te haba don kano kano ka retreat, ngi ju don ïa kita ki kynhun kiba duwai kiba ïasaid na bynta jong ngi. Here for you, people are staying there and praying in the chapel. Te na ka bynta jong ngi kiba shong hangne ruh ki don ki briew kiba shong duwai hangtai ha chapel. Hallelujah. Hallelujah. Please say loudly, Hallelujah. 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 So again, when we reached there, I told her, you are not going to attend the retreat. Sa shisien da ngi la poi ha kata ka jaka, nga la ong ha ka, phim dei ban shong retreat. I told her, sit in front of the Blessed Sacrament. Nga la ong ha ka, shong ha khmat ka sakramen bakhuid. Say rosary for the parish. Duwai ïa u rosary na ka bynta ka parish baroh. All those who are attending the program, pray for them, kneel down, say rosary. Duwai na ka bynta baroh kita kiba wan ban shim bynta ha kata ka program, dem khohsiew bad duwai na ka bynta jong ki. She told me, no, Father, I want to attend the retreat. Bad ka la ong ïa nga, em Phadar, nga kwah ban shong retreat. I need a healing. Nga donkam jingkoit. I told her, no, you are not coming with us. You are going to stay in front of the Blessed Sacrament. Nga la ong ha ka, em, phim dei ban wan bad ngi, ban shong bad ngi, phi dei ban leit ban duwai ha khmat ka sakramen. She was not happy. Kam shym la kmen ïa kata. But I was forcing her to sit there and pray. Te nga la pynbor ïa ka ban shong ha ka ban hangta ban duwai. And evening after the program, we came back to the chapel. Nohphai sngi da la kut ka program, ngi la wan phai biang sha chapel. I saw she is kneeling in front of the Blessed Sacrament, stretching out her hands and praying rosary. Nga la ïohi ba ka la dem khohsiew khmat ka sakramen, da kaba kner ki kti jong ka sha khmat, ba ka la duwai ïa u rosary. I asked her, how many rosaries did you finish? Nga kylli ïa ka, katno tylli ki rosary phi la dep duwai? He told me more than 50. Ka ong palat 50 tylli. She was still wanted to pray. Bad ka dang kwah ban bteng shuh ban duwai. I told her, no problem, tomorrow you can pray again. Te nga la ong ha ka, ym lei lei, sa duwai pat lashai. Dear friends, you know, these 5 days, she completed a lot of rosaries. Second day, more than 70. Third day, around 100. She was praying more and more rosaries. Te ko paralok, kaei kaba jia ka long ba ha ki sngi kiba bud jong kata ka retreat, kane ka khynnah ka la nang duwai rosary kham bun ban ïa ka sngi kaba shuwa jong kata. So the last 40, 50, 50, 70 ter ter kumta. Yeah. The last day before we left, you know, we were leaving from there, she was so happy in her life. Ïa ka sngi ba kut, ynda ngi la mih noh na kata ka jaka, ngi la wan phai, ka la dap da ka jingkmen ha ka jingim. She told me, I saw Mama Mary. Bad ka la ong ha nga, nga la ïohi ïa ka Kmie Maria. I got fragrance from the rosary. Bad nga ïoh ïa kata ka jingïewbih na u rosary. So that is the presence of Mother Mary when you get that fragrance from your rosary. Kata ka dei ka dak ka shin jong ka jingdon lang ka Maria lada phi ïoh ïa ka jingïewbih na u rosary. But many people, when they are close to Mama Mary, when they say rosary, they will get that fragrance from the rosary. Bun ki briew haba ki duwai ïa u rosary, ki jan sha ïa u rosary, ki ïoh ïa kane ka jingïewbih. That is a special blessing. Bad ka don ruh kata ka jingkyrkhu kaba kyrpang. Mama is telling, I am there with you. Ka Kmie Maria ka ong, nga don ryngkat bad phi. That is the presence. Kata dei ka jingdon jong ka. So she got that vision, she got that fragrance from the rosary, so she was very happy. Te kumta ma ka ruh ka ïoh ïa kata ka jingiwbih na u rosary bad ka la dap da ka jingkmen. After reaching there in Nagaland, she told me, "Father, now I don't feel that pain on my womb. I don't feel that swelling on my breast." Te ynda la poi biang sha nongbah, shatei shapoh Nagaland, ka la ong, Phadar, ngam shem shuh, ngam don shuh ïa kata ka jingsuh jingthar ha kpoh bad kata ka jingat ha ka shadem ka diang jong nga. Hallelujah. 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 I told her after one week, "Please go for checkup." Nga la ong biang ïa ka, hadien shi taïew sa leit check up biang, sa leit shim. Dear friends, after one week she went for checkup. Te ko paralok, hadien shi taïew ka la leit leh test biang. That pain was not there in her womb and everything was cleared. Bad ym don shuh kata ka jingsuh jingthar ha kpoh jong ka, bad baroh ka la long kaba khuid. Even that swelling on her breast, it disappeared. Bad ita i jingat ha shadem jong ka ruh i la jah noh. Give me mighty clap. Ai ki jingtap kti kaba jam. That is the power of rosary. Kane ka dei ka bor jong u rosary. They again, when, you know, sent for the test, the biopsy test, and they found out there is no sign of cancer. Te ynda ki la leh ïa ki test kiba kham bniah ruh, kata ka biopsy, ki la shem ba ym don kata ka dak ka shin jong ka jingpang bampong. That is the power of rosary. Kata ka dei ka bor jong ka jingduwai rosary. Hallelujah. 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 When you are going through some struggle, worries, confused, angry, disappointed, we have a mother. Ïa kino kino ki jingïaleh, ki jingeh ki jong phi, ki jingdiaw, ki jingsngewsih ki jong phi ne ki jingpang jingshitom, kynmaw ïa u rosary. We have a mother. I don ïa ka kmie. You can share with her. Phi lah ban ïathuh lut ha ka. This is the weapon. Une u dei u atiar. Please take your rosary in your right hand. Shim biang ïa u rosary ha kti kamon jong phi. Lift up your right hand and say one Hail Mary loudly. Ong jam sa shisien, Khublei ko Maria. Louder. Ong jam. Please stand, all of you, please stand. Sngewbha ïeng lang baroh. By sitting, it's difficult to say. Please stand and say one more. To ngin ïeng biang sa shisien, ngin rah ka kti shajrong, to ngin duwai biang sa shisien, ngin ïa duwai jam. Once again, loudly. Da ka sur kaba jam. Khublei ko Maria. Hallelujah. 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 Super song. Please sit down. Hallelujah. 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 So, dear friends, we have the weapon against Satan in our hand. Paralok ba ïeit, ngi don ïa une u atiar pyrshah ïa u Soitan. This rosary prayer is a weapon against Satan. Une u rosary, ne jingduwai rosary, u dei u atiar pyrshah ïa u Soitan. But we don't know that power. Hynrei ma ngi pat ngim tip ïa kata ka bor. Otherwise, why we are going to other people for prayer? Hynrei balei ngin shu leit sha kiwei pat ki briew na ka bynta ka jingduwai? If anybody at home sick, if there is some problem in the family, kneel down and pray rosary, that is a weapon. Lada phi shem jingeh ha ki longïing jong phi, dem khohsiew duwai ïa u rosary. That is the weapon against Satan. Kane ka dei ka atiar pyrshah ïa u Soitan. But sometimes we are telling we are Catholics, and when there is some problem in our personal life, when there is some problem in our family, we are going to other denominations for prayer. Hynrei bunsien ma ngi ki Katholik, haba ngi shem kino kino ki jingeh ki jingïaleh ha ka jingim shimet lane ka ïing ka sem, ngi phah beit duwai pat ha kiwei ki briew kiba dei na kiwei ki kynhun balang. Going to non-Christians, going to non-Christians for prayer. Teng teng ngi leit ruh sha ki bym long Khristan na ka bynta ka jingduwai. It destroy your family. Kan sa pynjot ïa ka ïing ka sem jong phi. I know one lady, she was going to church every day. Nga ithuh ïa kawei ka longkmie kaba ju leit ïingmane man la ka sngi. And she was very active everywhere. Bad ka smat bha, kylleng kylleng ka smat. There was some problem in their family. Don jingeh ha ka ïing ka sem jong ka. And she went for black magic. Bad ka la leit na bynta ka jingkñia jingkhang. She literally went there there and prayed against the family members. Bad ka la leit shata ka la duwai pyrshah ïa ki dkhot jong ka ïing ka sem jong ka. Now she is suffering in her life. Hynrei mynta pat ma ka ka shu ngat kita ki jingeh. Always getting sicknesses. Shu dap beit tang da ki jingpang ha ka jingim jong ka. She is always getting accidents. Ba ka shu ngat beit ka jingïatyngkhuh lehse ki accident. There is no peace in the family. Bad ym don kita ka jingsuk ha ïing ka sem. The mother and children always fighting each other. Ka kmie bad ki khun ruh ki shu ïa kajia beit. Remember, through doing all this black magic, witchcraft, and all these things, we are inviting Satan into our family. Kynmaw lada phi leit ban phah duwai phah khan ha kito ki bym long Khristan, phi khot phi wer ïa u Soitan ha ka jingim jong phi, ka ïing ka sem jong phi. We are allowing him to enter our family. Phi ai lad ïa u ban rung ha ka ïing ka sem jong phi. Don't do that. It will destroy your family. Wat nym leh ïa kane, namar kan sa pynjot ïa ka ïing ka sem jong phi. It will shake the foundation of your family. Kan sa pynjot ïa ka nongrim jong ka ïing ka sem jong phi. Hallelujah. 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 Recently, one mother came there with one daughter. Dang shen ka don kawei ka longkmie ba wan bad ka khun. She was in class 10. Kata ka khynnah ka shong class 10. She was in the hostel in Nongpoh side. She was in the hostel in Nongpoh side. Ka don hapoh hostel, ka sah hostel sha Nongpoh. She was getting giddiness. Te ka pang khlieh, ka pang ktha khlieh. Sometimes she will fall down in the hostel. Te ka shah kieng baïong bad ka ju kyllon. Sometimes in the school. Teng teng ha skul. Sometimes in the time of assembly. Teng teng ha ka por assembly. And they don't know what is going on with this girl. Bad kim tip jia aïu ïa kane ka khynnah. And the school authorities, they got so much frightened and they informed the parents. Bad kumta ki nongtrei ha skul ruh ki sheptieng, kumta ki la pyntip ïa ki kmie ki kpa jong ka. They told the parents to come and take her home and do some treatment. Ki la ong ïa ki kmie ki kpa, wan shaw noh ïa ka, ïalam sha ïing ban leit sumar noh ïa ka. Hallelujah. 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 So when they came there, I was just praying for this girl. Ynda ki la poi shata, shatai, nga la duwai na ka bynta kane ka khynnah. She was completely possessed by the Satan. Bad ma ka ka la shah bat ksuid, ka la pang ksuid. There were so many spirits inside. Bad don bun ki mynsiem bymman ha ka. And one by one we were chasing away the spirits. Bad iwei pa iwei i mynsiem bymman ki dang beh noh na ka. Last, she became all right. Ha kaba kut kam lei lei shuh. Then I asked her, "How did these things happen in your life?" Nga kylli ïa ka, kumno kine ki urlong ha ka jingim jong phi? They are Catholics. Ma ki ki long Catholic. I asked her how these things happen. Nga kylli ïa ka, kumno kane ka urlong? Then she told, "Father, I was having only giddiness." Te ka la batai, Phadar, nga shu kieng baïong. But my parents took me home. After that, somebody told them, "Go to somebody else outside, one non-Catholic. Go there and pray." I mei i pa, ynda nga poi sha ïing, ki wan kita ki paralok ne kiba ha ïing, ki ong dei ban leit duwai ha uta uwei u briew bym long Catholic. This person did some puja on her. Te uta u briew la leh puja, la khan. He gave some threads on her hands and neck, waist and legs. Te u la ai kita ki ksai ban teh hangne ha kti, bad ban teh ha ryndang, ha kjat. Gave her to drink some powder, white powder. Bad la ai ruh uta u powder uba lieh ban dih. So the thing is that after that she was completely possessed. Bad hadien kata ka la kem ksuid, la pang ksuid. Before that she was sick. Shuwa kata ka la ïoh pang. But with this prayer, she became possessed by the Satan. Lyngba kine ki jingduwai jingkhan pat, u Soitan u la ïoh rung ha ka jingim jong ka. It's that this is a problem. Bad kane ka dei kata ka jingeh. We know we have the power, we have the weapons in the Catholic Church. Ngi ngi tip ngi don ïa kata ka bor, ngi don ïa ki atiar hapoh ka balang Catholic. There are weapons against the Satan in the Catholic Church. Ki don ki atiar pyrshah ïa u Soitan ha ka balang Catholic. The sacraments are the weapons. Ki sakramen ki dei ki atiar. The Holy Rosary is a weapon. Une u rosary ruh u dei u atiar. The Word of God is a weapon. Ka ktien U Blei ruh ka dei ka atiar. Why we are not using? Balei pat ngim pyntreikam ïa ki? If you really wanted to get the deliverance from your sin and bad habits, go for a good confession. Lada phi kwah jingpyllaitluid na ki jingkyrni jong phi bad na ki pop jong phi, leit phla bha. That is the best deliverance prayer. Kata ka dei ka jingduwai jingpyllaitluid kaba bha tam. Then attend the Holy Eucharist and receive communion. Ïa shim bynta ka Mass Bakhuid bad pdiang ïa ka Communion Bakhuid. But sometimes we don't know where to go. Hynrei teng teng ngi shem ba ngim tip shano ngin leit. When some people are possessed by devil in our family, we are going around here and there. Lada don ba pang ksuid, ba kem ksuid ki dkhot ka ïing ka sem jong ngi, ngi leit shane, ngi leit shatai. We are forgetting we have the weapons. Hynrei ngi klet ba ngi don ïa kita ki atiar. Hallelujah. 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 I am very sad to say these days our young boys and girls are getting possessed by the Satan. Nga sngewsih ban ong ba ha kine ki sngi ki khun samla shynrang bad kynthei jong ngi ki shah kem, ki shah kem ha u Soitan, u kjap ïa ki. I have seen so many cases, but early, you know, there were very less Catholic children. Nga ïohi ba mynta duna bha ki khun Katholik jong ngi, ki khun kynthei shynrang Katholik. But now there are so many Catholic boys and girls are getting possessed. Hynrei mynta nga shem bad nga ïohi shibun bah ki khun Katholik bad kynthei bad shynrang kiba pang ksuid. And when they come there for the deliverance, after the deliverance prayer, when they become all right, I will ask them, "Do you pray?" Ynda ki la wan na bynta ka jingduwai la ksuid, ynda ki la ïoh ïa kata ka jinglaitluid, nga kylli ïa ki, phi ju duwai ne em? They will say, "No." Ki ong em. Do you go to church? Nga kylli ïa ki, phi ju leit ïing mane? No. Ki ong em. Do you go for confession? Phi ju leit phla? No. Ki ong em. Do you receive communion? Phi ju pdiang ne em ïa communion? No. Ki ong em. Do you say rosary? Phi duwai ne em ïa rosary? No. Ki ong em. Then how God will help them? Te kumno kein U Blei un ïarap ïa ki? How they will get the deliverance? Kumno kin ïoh jinglaitluid? Hallelujah. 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 Dear friends, there is power in the rosary prayer. Paralok ba ïeit, ka don ka bor ha ka jingduwai ïa u rosary bakhuid. From today, take a decision. I will say one rosary every day. Naduh mynta ka sngi shim ïa ka rai ba naduh mynta ngan duwai ïa u rosary. All those who get more time, please try to say four rosaries, all the mysteries. Kito kiba ïoh kham bun por, duwai baroh ki jingmaïa ïa u rosary. That will be a blessing for you. Kan don ka jingkyrkhu na ka bynta. That will be a blessing for your family. Kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ka ïing ka sem jong phi. If one person is praying in one family, that will be a blessing for that family. Lada don iwei iba duwai rosary ha ka ïing ka sem, kato ka ïing ka sem kan sa ïoh jingkyrkhu lyngba itai ba duwai. So just imagine, if you are praying together in a family, nobody can break that family. Te mutdur lei lada phi ïa duwai lang baroh kum shi ïing shi sem, ym don mano mano ba lah ban pynjot pynpra ïa ka ïing ka sem jong phi. Satan cannot touch that family. U Soitan ruh um lah ban ktah ïa kata ka ïing ka sem. Recently, I was going through one book that father was a chief exorcist in Rome. Dang shen nga dang pule ïa kawei ka kot ba u don uwei u phadar uba dei uta u rangbah nongbeh ksuid hapoh Rome. So many, 3,000, 4,000 exorcisms he has done. Bad haduh 3,000, 4,000 tylli ki jingduwai law ksuid u la dep. So he was asking, when he is doing the deliverance, he can talk to the spirit inside. Bad ma u haba u duwai u dang leh ïa kata ka jingduwai law ksuid, ma u u lah ïa ban kren bad kita ki mynsiem. Once he asked, "Why are you so angry with the rosary prayer?" Te ma shisien u la kylli, balei phi shah ba dom riang ba bitar haduh katne ïa jingduwai rosary? The spirit inside was replying, Te uta u mynsiem ba man ba don hapoh. "Each and every Hail Mary is a blow to my head." Bad uta u mynsiem ba man u la jubab, u ong ba man la ka khublei ko Maria ka long kum ka jingkura ïa ka khlieh jong nga. All those who say rosary, all those who are close to Mama Mary, Satan cannot touch them. Baroh kito kiba duwai ïa u rosary, baroh kiba jan sha ka Maria, u Soitan um lah ban ktah. Hallelujah. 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 Say loudly. Hallelujah. Please lift your right hand with the rosary. Phra kti kamon jong phi ryngkat bad u rosary. Say one Hail Mary loudly. Duwai jam lang shisien, khublei ko Maria. If 10 people say, we have more voice than this. Lada 10 ngut ki briew ruh ki ong, nga tharai ka sur jong ngi ka dei ban kham sawa ban ïa ki. Let us make a different groups. From here to that side, please lift your right hand. Nangne. With the rosary. Sha kamon. Please say, "Khublei ko Maria" loudly. Ong jam, khublei ko Maria. This side, please say. This side, full, please lift your hand and say there, all those are sitting on the steps. Say loudly. Hallelujah. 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 Say loudly, hallelujah. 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 Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Mane, mane, mane U Trai. Hallelujah. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah. Hallelujah. There is one missionary. There are so many books from her. Her name is Maria. Don uwei missionary ba la batai ha shibun bah ki kot. There are so many books. Ki don shibun bah ki kot. Mainly these books are written about Jesus. Bad kita ki kot ki kren shaphang U Jisu, la thoh shaphang U Jisu. He had the vision about the life of Jesus. Te u la ïohi shaphang ka jingim jong U Jisu, ka jingïohi paw shaphang ka jingim Jisu. From the birth to death, the life of Jesus, she has written in that book. Te naduh ka jingim, naduh ka jingkha haduh ka jingïap, ka la thoh ïa kata ka kot shaphang U Jisu. In that there is one incident. Te hangta la don kawei ka jingjia. Galilee, the cultivation was going on. Cultivation was going on. Te ka dei ka por jong ka jingthung jingtem. So Jesus, Mother Mary, and all the disciples, they were going and helping the families where is very less people. Te U Jisu, ka Maria, bad kita ki synran ki la leit ïarap ïa kata kawei ka longïing haba don ba duna ki briew. They are going in the field and helping them. Ki la leit sha pynthor ban ïarap. Hallelujah. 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 So after some time they felt so tired. Te hadien katto katne ka por ki la sngewthait sngewjrem. So one family invited them for food. Te kumta kawei ka longïing ka la khot la wer ïa ki ban wan bam. So in that house, inside there was one step, wooden steps. Ha kata ka ïing ka la don kawei ka maw jingkieng kaba dei da ka dieng. The stairs were there inside, so Jesus is going inside the house and he was sitting top of the steps. Te kumta la kiew kita ki maw jingkieng dieng, la kiew bad U Jisu la shong hajrong haba nyngkong duh uta. And the disciples also sitting on the stairs. Bad kita ki synran jong u ki la shong lang ha kita ki maw jingkieng. And Mama Mary is sitting the last. Te ka Maria ka la shong khatduh duh. So they were talking and they were, you know, taking some food. Te ki la ïashong hangta ki ïa bam artat. So after the food, they were planning to go again to the field. Te hadien ba la dep bam ki la pyrkhat ban leit biang sa shisien shapoh pynthor. One lady came with one girl. Te kawei ka longkmie ka la wan ïalam bad kawei ka khynnah. Then the house owner told, "This girl fell down from these stairs and she broke her back." Te uta u trai ïing u la ïathuh ba kane ka khynnah ka dang ïaid bad ka la ur bad kumta ka la pang syngkai, ka la kdiah u syngkai. Then the house owner told, "She was helping us here. She is helping for every work here, but because of her sickness, she is very sad." Ita i trai ïing la ong ba kane ka khynnah ka ju ïarap barabor ha ki kam ki jam jong kane ka ïing ka sem bad kiwei ki kam, bad namar kane ka jingpang jingshitom mynta ka la sngewsih bha. So they asked Jesus, "Please heal her." Te ki la kyrpad, ko Jisu, sngewbha sa pynkoit ïa ka. Hallelujah. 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 Say loudly, "Hallelujah." Hallelujah. So Jesus told, "Please bring her here." U Jisu u la ong, wanrah ïa ka sha nga. Jesus was sitting top of the stairs. U Jisu u la shong shajrong duh jong kata ka maw jingkieng. In between disciples. Te hapdeng ki don ki synran. Mama Mary was sitting last. Bad ka Maria ka shong shatrai duh. So this girl was trying to climb up to Jesus, but she could not climb because of her back problem. Te kane ka khynnah ka la pyrshang ban kiew ïa kita ki maw jingkieng sha ba don U Jisu, tangba na ka daw jong ka jingpang syngkai kam shym lah ban kiew. Then Mama Mary immediately got up. and she was helping this girl to go to Jesus. Te ka Maria hangta hangta hi ka la ïeng joit, ka la ïalam ïa kata ka khynnah, ka la ïarap ïa ka ban kiew sha U Jisu. And Mama Mary took that girl near to Jesus. Bad ka Maria ka la ïalam ïa kata ka khynnah shajan U Jisu. Jesus is healing her within second. Bad U Jisu u pynkoit ïa ka tang hapoh khyndiat second. They were all happy. Baroh ki la ïakmen. So the disciples were happy and they are looking each other. Ki synran ruh ki la kmen bad ki la peit iwei iwei. Then Jesus asked, "Why are you looking each other?" Te U Jisu u la kylli, balei phi ïa peit iwei iwei? Then disciples told, "Master, sometimes before giving the healing, you are asking some question." Te ki la ong, ko Kynrad, teng teng haba phi pynkoit ïano ïano, shuwa ban pynkoit ïa ki, shuwa ba kin ïoh ïa ka jingkoit, phi kylli jingkylli ïa ki. In the Bible, we see many places when people come for healing or deliverance or healing, he is asking some questions to them. Ha ka Baibl ruh ngi ïohi, ngi shem ba bun bah ki briew kiba leit sha U Jisu na ka bynta jingkoit jingkhiah, u ju kylli jingkylli shuwa ïa ki. So they are asking, "Why you did not ask any question today?" Te kumta ki synran ruh ki la kylli, balei pat mynta ka sngi phim shym kylli jingkylli? Jesus was smiling and told them an answer. Jisu da ka jingphuh samrkhie u jubab ïa ki. "That girl was with my mother." Kato ka khynnah ka don ryngkat bad i mei jong nga. "That girl was in my mother's hand." Kato ka khynnah ka don ha kti jong i mei jong nga. "When I give the healing, she is very happy." Haba nga ai ïa ka jingkoit, ma ka ka dap da ka jingkmen. "When I remove the pains from the people, my mother is happy." Haba nga weng noh ïa ki jingpang jingshitom na ki briew, i mei jong nga ruh i kmen. "When I take away their sufferings, my mother is happy." Haba nga weng noh ïa ki jingeh jong ki, i mei jong nga i kmen. "That is why that girl was with my mother. Without thinking anything, I healed her." Dei namar kane ka daw ba kane ka khynnah ka don bad i mei jong nga, khlem da pyrkhat ei ei nga la pynkoit noh ïa ka. Dear friends, if you are with Mama Mary, Ko paralok ba ïeit, lada ma ngi ngi don bad ka Kmie Maria, you will get everything whatever you pray. Phin ïoh lut kat kaba phi duwai. Through the intercession of Mother Mary, if you pray for something, you will get everything. Lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria, lada phi duwai bad phi pan ei ei, phin ïoh ïa kata. The word of God is telling, the wedding at Cana, the water became wine. Ka ktien U Blei ka ïathuh ha ngi ba ha kane ka jingkhawai kyntiew kurim shnong Kana, ba ka um ka kylla waiñ. And the word of God is telling that wine was the best wine. Ka ktien U Blei ka ong ha ngi ba kane ka waiñ ka long ka waiñ kaba bha tam. Hallelujah. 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 So dear friends, through the rosary, through the intercession of Mother Mary, if you receive some blessing, that will be the best blessing in your life. Ko paralok ba ïeit, lyngba ka jingduwai rosary ruh, lada phi ïoh pdiang ei ei lyngba ka jingduwai rosary, kata ka dei ka jingkyrkhu kaba bha tam ïa ka jingim jong phi. Sometimes it may take time. Teng teng ka lah ban shim por. Sometimes immediately you will get answer. Teng teng pat phi lah ban ïoh wut wut ka jubab. Don't get discouraged. Hynrei wat ju duh jingkyrmen. When you wait and pray, the blessing will be double. Haba phi ïai ap, phi ïai shah, phi ïai duwai, ki jingkyrkhu ruh kin long ar shah, ar syrtam. You will get the best blessing in your life. Phin sa ïoh ki jingkyrkhu kiba bha tam. Hallelujah. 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 Please stand. Sngewbha ïa ïeng. Please take your rosary in your right hand. Shim biang ïa u rosary ha kti kamon jong phi. Lift up your both hands. Baroh artylli ki kti rah shajrong. Close your eyes. Khapbrip ki khmat jong phi. Now, let us praise loudly. Mynta ngin ïa roh jam. Surrender your life. Tyrwa ïa ka jingim jong phi. Surrender your sicknesses. Aiti ruh ïa ki jingpang jingshitom jong phi. Surrender your family problems. Aiti ruh ïa ki jingeh ki longïing longsem jong phi. Surrender your life to Mama Mary. Aiti ïa ka jingim jong phi ha ka Kmie Maria. Surrender your family members to Mama Mary. Aiti ïa ki dkhot jong ka ïing ka sem jong phi ha ka Maria. And let us praise loudly. Bad ngin ïa roh lang. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngin ïa roh jam. Let us experience your presence. Let us experience your presence. We worship you, Lord. We glorify you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. The spirit of tiredness out in the name of Jesus. The spirit of laziness who are saying rosary, be broken in the mighty name of Jesus. We worship you, Lord. We glorify you, Jesus. Thank you, Abba. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Ïaroh ïa me Abba ko Pa. Ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Mynta ka sngi ka dei ka sngi burom jong ka Sister Faustina Bakhuid. Bad ka dei ka atiar shisha ka jingduwai rosary ha ka jingisynei jong U Blei kaba khraw haduh katta katta. Bad khlem pep ngim dei ban klet ban duwai rosary ha ka Maria Theisotti man la ka sngi. Ïa mynta ha kane ka khyllipmat i por iba rit tam ngin shim ïa rosary jong ngi bad ngin aiti ha ka jingïasaid ruh ka Sister Faustina Bakhuid na ka bynta jong iwei pa iwei. To ngin shim bad ngin duwai ha kane ka khyllipmat ha ka kyrteng U Pa, U Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei, Kpa badonbor baroh, u thaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa ba la pun da U Mynsiem Bakhuid, ïa ba la kha na ka Maria Theisotti, ïa ba shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi ba lai la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, shong sha ka mon U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop bad ka jingmihpat ka doh. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long, kumba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngi duwai ïa une u rosary ha kane ka khyllipmat. Ngi tyrwa khamtam eh ïa ka parish Mawlai baroh kawei. Ngi tyrwa ïa ki khun samla, kito kiba la ïaid sakma, khamtam eh kiba la ngop, khamtam eh kiba la ngop ha u drugs bad kiwei kiwei ki jingmlien basniew. Lehse kiba ha ïing ha sem jong ngi ruh, ngi duwai na ka balang hi baroh kawei, khnang ba ngin dup phai sha kine ki atiar ban ïaleh thma na ka bynta ka jingim mynsiem ka jong ngi, ka Eukharist bakhuid bad ka mei bneng ba ïeit kaban ïasaid bynta jong ngi. Bad mynta kane ka khyllipmat lyngba ka jingisynei ka jong U Kpa uba ha bneng, lyngba ka jingshah shitom jong U Khun jong u hi, un isynei ïa phi ïa nga bad ïa ka balang baroh kawei bad ïa ki jaitbynriew baroh ha satlak ka pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, kum ka jingpynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, kum ka jingpynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei.